ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ki Nongshong yo ki baju im kamai jakpo da ka bade jingde harod Lynti ki benta jong ka Basa so ki ladap da ka jing Bitar ha ka bayadai bat ka jing penyang ya ki paya ha Lynti Ïaid kejat ha ka ni ka Basa kad hadu bakala penwit bat penduk jakaru wat ki Nongshong de jingde ha ka ni ka Basa unong lom khobor jong ka Batisi TV ha ka jing ya keren bat ka nongelam jong ka Greater Ïewduh Welfare Association kong Victoria Marwen kala tho bahadu menta ki Nongshong yo ki sa ha padeng ka umdum bat ki dabru da ka jing lingo ha ka bayadai bat ka jing penyang ya ki ni ki paya ya ka balat mu bantai ka Dukan ha padeng ka Lynti Ïaid Kakong Marwen kala kenturu ya ka office jong usim ke hima melim bad yo menteri ubapai ya ka Ïewduh bakin pensange eno mardor ya ka jing temu jongno re jongno banshna ya ka Dukan ha ka ni ka Lynti Ïaid kejat namar bakalong penban ka jing penwit ya ka Ïaid ka yang jong ki nong thet nong pet bad kham tam e ka long ru kum ka jing penduk kamai jakpo ya ki Nongshong yo ki baduk basuk ki baju im kamai jakpo nagani ka kam man la ka sngi Hakabayade bat kani nagaliang jong ka hanyo trap Ïewduh Association kalalaj wat jing tibru daga office jong usim ka hima melim ban pan jing pensyai halor ka jing penyang yakini ki paya ban shna ya ka Dukan ha padeng Lynti ka badan ha Basa so jong ka Ïewduh wan kila snang ne bangalasyon la kat no la arpo ajenda lai pho la arpo pa punya sna asang ne Dapat dawannya kila na unekin tengah pak bahasiin son. Lalu nata babelakan teh pakai kulit don. Teh taken. Am long ban susna de mentip ke nyu basna pan. Dari kemlik kali setanat mana basna? Tip no? Kemlik kelira. Aduh ba ino perset pa tengah song ne. Teh dan tapat long dangin song tim yo shu inda kilas na yin te yo shu se yo shu tengin belada yin dam de ta ke abang tang menta ba khang teng bep re da pli teng la wa ta ke Teu ya sinano kumne ki sim ni ki ai ru tip ni namar bang tip se ai mo bang syong yeng te dawan pat la sna kumne tip se ai take ngite kum ki nong yo association ki nong yo bakar bakar ka sekretari Ïewduh ki nong yo association ye ngi dan ki association nong yo hang ni te mentana ka jing wan ot wan nam jong kini ki basyong Dukan hang ni ki ong bawan sna Dukan hang ni Menta hato, nisna Dukan la ya Lynti singken menta ubrunya ni. Nalar kayo kumto kalak hamnya lupa. Te menta kini ki baduk basukin le che. Menta kat badan kajaka hamadan madia menta. Te mano basna ya kanir ngimtip. Tak balok kajing wan ya tho jong kini ki Nongshong yo sani. Menta na kande kajing sna ya kini la bon jaka menta ki susna kat syabakimon. Te mano bapas ya kani ban sna Lynti. Bat mano ba ai bor ya ki bakin sudah. Tementa ban shube ya ki nong yo nong hat te. Sein long nalor ka yo ka Lynti ka bakamnya. Nalor kin sna ya gini. Kin penyang kani ka karukom sna Dukan iyo kani apa pedang sudah. Lada dai ka balaj pengi ke blakal son ngomong ai. Mana ki nong yo ngomong ai. Menta kum itu temen pi ya habai song Dukan hang ne. Yang mentangan le kum lutang men song Dukan rongam long show. Tementa kihab ban sungho am ya kani ken shu ai shna ken shu shong ken shu ai ka chabala pasyam te kum na kisim ki menteri ru ngi kepat bawat nam le ya kani so ba khang ya kani mano ba shnaru namar balai wan nam le banyo udu kusuk uni u badu ku basok menta uni chano menta bara khat ka jaka ba pin shukuni lot mapi Kina siya gini. Menta kum nakaliang kasang atang terpajori no basnaru. Oh so ba unum sina ba utunong ay permission ro datay bahaya ki ay ki jaka balay. Wan num ya lalot palat namar balay. Kadba ba kajing tim bat ka umat jong kiduk kisok kinam laj chano kinam laj pa. Namar ba kat banang kajaka. Setay sanang rosuka, setoro susna, setoro susna Lynti kasingkian.
Minta kini kan no segiwan on. Minta ladangin ngap romlong. Ladang ikiran romlong. Tingin lekom. Ngi kum pinong yo ngam ban sewan pan pawi kini.